Hello bro, welcome back to my video. Dan nakalinga jonga akan tu ka police department bakade ban simkie ka kam. Kade ban penstet ban wat ban thwet jeki ru thang snam. Ki bala penyaben ya utu hybrid udang nyos nam karta. Uba kerteng ukersan bor khar mudai na kasnong nongra East Khasi Hills district. Ki pulit kimde ban song klikti. Kimde ban su bam jam tang katulo. Ndai kide ban mi chakmat ban pahara ban kharwat tung ki ro thang snam lane ki mentiono ki bala penyaben utu hybrid ubrang nyos nam karta bapli u khlung barang ho ki penyaben ki penyab dusmon u blay unsa ai ka jing saja unsa ai ka jing snam ka bateng ya ki to ki ro thang snam ki bala penyaben utu hybrid ubrang nyos nam karta nakaling ka jonga akan tujur ya ka police department kumba phi penkloy ya kakam kumba phi thwet ki ro thang snam ki bala penyap yu raja ragawansi kumta deban penkloy ru kakam ban thwet ya ki ro thang snam lane ki mentiono ki bala penyap ben ya tu hybrid ubrak nyos nam karta phimde ban simkhie tang ya kato ka kes jong raja ragawansi tang namar baki bahai ngasem jong raja kilo ki baruspa kila ban penbam pisai phi kila ban approach kila ban lectur sana satai phimde ban simkhie tang ya ka kies jong ki baruspa ndai phidai ban simkhieru ya ka kies jong ki baduk ki basem jenjar phimde ban le silang khmat. This is a democracy, this is not a dictatorship, this is a democracy. That's why you have to take seriously. You have to take an action seriously. Nakaling kajunga ngasubita namar ladajai ya kibaruspa via simkie. Ndai ladajai kibadok kibarit kibarie. Phim ya simkie. Nakaling kajunga ngaken tujur ya ka police department bakadai ban thwet kadai ban khrwating ya kiru thang snam. Ki bala penyaben itu hybrid udang nyos nam karta bapli u khlung barang hok ki penyaben penyab dusmon dei ban nam ajam dei ban kharwating dei ban ai ka jing saja ane ka jing penstom ka bajur ladayo ya ki rusang snam ki bala penyaben itu hybrid kumba ki pensaja kuma ki penkordet ya itu hybrid kumta ya kiru thang snam deban penkordet deban pensaja deban kharwating deban ai ka jingsnang ka bating phim deban syajam ya kiru thang snam ya ki ru penyap breu namar man lawe breu udon ya ka right to life ka human right kala ayangi man lawe breu ya ka right to life lane ka hok ban im kumta laradon ununu rusneu basim ya ka jing im ka jungi kamu rapen ken ya ka hok long breman breu lane ka human right kumta ngi dei ban nam aili ya kum kine kiru thang snam ki bala penyaben yaitu hybrid ubrang nyos nam karta ki pulit kimde ban subam tangya ka tulo mrei kide ban letinge kinamde ban ya liang kinamde ban bam tu bam sap mo subu lada pan bam pisau rusnu pinum dai ban sim pidai ban le ka ho dai ban penyo ka jing bisar ka bahok ya utu khna u badang nyos nam karta dai ban don kata ka justice hakmat jongkaan onam don kano ka jingle siliang ndrai deban long equality before the law kumta akan tujur ya phi ki pulit phim deban le siliang phim deban bam sap kumo phim deban syajam yaki reu thang snam lane ki mentiono ki bala sim ya ka jing im jong
ki mensim ki bakordor. Namar man lapo wei breu don ya ka ratulai. Katkum ka international human right. Kalau ai ya ka ratulai. Kum juro hari India kadon ka human right. Kum ta ban sim ya ka jingim jong nu breu kalong bi ai. Bat ka pen ken ya ka hok long breu mon breu. Takarau. Dei ban khrawat ya ki ru thang snam. Ki balak pen ya ben ya utu hybrid udang nyos nam karta. Phim đây ban sa jam. Day ba telot pelat nakaliang jongka police department imat. Sa klanbor kine ki rutang snam. Kine ki nok penyabrul lane ki mensiono hakane ka jela ka dungi. Kan mami khubor. Shu yo i tang jaga khubor ya breu. Tang ki khubor sak penya. Tang shu ja na ying. Don jingkremen sire baki dang im. Hendrei tang sujana ying ne kabreu ki baja. La sulabe satang kamet ya. Balai kumne kaja. Hato ki rutang snam. Lani ki mensono kim septing mo ikaan. Ne de bak tulat pelkaan ki sa sim kabu. Kisah klan buar hadu kadang-kadang. Hakaba ki mapsu ya kamen sim breuru ki penyab dusmuan. Kumtana kaling kajonga. Akan tujur ya ka police department. Baka day ban krawat kadai ban thuat ban yo kiam ki rthang snam ki bala penyab ben itu hybrid. But day tang ba ki rthang snam ki penyab itu hybrid. Nrei ngadang yo iru sakau dia kawe kan news. Ba kawe ka khna school kelayap kila penyab dusmon ki rusneu. Te balai sujabet kumne tang ki khubor penyab beru sudah. Tang kato kakis jong i hybrid musafira kampat kut. Nrei menta laja sakine ki jingyap. Laja saka jingyap itu hybrid udah nyusnem bat ka jingyap jong kato ka khna school. Te syanu katakaan. Mentoyu bandon kaan. Haba kam protect yang ki padba. Kaan kadai ban protect nya ki padba. Mentoyu bandon kita ki bor pahara haba kimla banyada ya kasyong suksong singan jongi ki padba. Kimla banyali persya iki rusneu ya ki rusang senam. Kaladai kapur yangi ki padba bangin yami sakmat. Bangin nom ailat ya ki rusang senam. Ya ki ru penyabreu. Ki bala penyaben ya ki mensi makordor. Kaladai ngi bangin mi sakmat. Ladang ngi suba badon ki rusneu ki rusang senam ladai ban yami dausno. Baladayo ladai ban bom penyap sendon. Ladai ban bom dausno. Namar nakaliang jong ka kala le jam lat ya. Takadau ki reu sneu ki reu thang snam kinom septing. Ki klan buar ban ki sim kabu ban. Sibun ba ki kis syak penyap breu. Ha kini ki singi bamta. Sibun ba ki jing syak penyap jong ki mensim bakordor. Naduk ki kelung ki kena haduk kirang ba. Tang sujak na ying. La shulabet satang kamet yap. Hendrei lanyar ban siam ya une ka breu ki baja bakirang im. Balai syaka long kumne hakane ka jala ka jungi. Balai kaan kamla ban protect na kamta jongi ki padba. Haka jing syate sisin bala bana bakidon ki rusneu de ladai ban pahara tinge kan. Ladai ban wat haban siam ki rusneu. Lada mapi ki bor jong an lada pi ya le tinge ki rusneu kinom selan kin sadu jachndon day ba ki rusneu kinom don ndrei ki rusneu ki don bet haman la ka jala ndrei lada klan ki bor jong an kumta ki rusneu kinom nut ban pan pawe ka bor kinom nut ban penyap dusmon ban peniya kabor ndrei mentabat hakane ka jala jungi ki rusneu
ki nut ban pen i da kabor ki penyaben ki mensim koridor ki le ki kamsne bahar harukom dai dang ki nong penyabreu ndai ki nong tu ki nong di drok ki nong khai drok ki nong khai met ki jele ha kane ka jela ka jengi hatu ka an ka khlan se haba ki nut ban penpau perthei ban penpau ya kabor hatu lada khlan ka an bale kiru sneu kiru thang snam ki nong le kam sneu bahar harukom ki nut penpau perthei ha kane ka jela ka jengi bale ki nut ban penpau perthei lada na ka liang jong ka an ka khlan ha kane ka jela ka jengi kumta soalan penkut jika nika video ngakan tujur ya ka sorkar bakade ban simkie ban rading khong ya ki ro thang snam ya ki ro sneu ba bunjat hakane ka jalak dingi lada ka sorkar kamla ban le e kamut ka sapoi ka por ba ki pat ba kin sami sakmat bat kin sa pen khliam ni ka sorkar bat kin sa pen ida ka bor haba sya nyon ben sya le ben kamtam sya sim ya ka mensim hatu ngin su snap se hatu ngin su peka ngin su snap kan ngidai ban mi sakmat mangi kipat ba ngimdai ban su snap ja lada jabiang nang ne sakmat na kalian kajunga ngakan tu ya pi kipat ba pidai banyak mi sakmat banyak protes banyak tweet kita ki rusno bat lada nakaliang jong kibor ka an kim sim khie kemut phila ban protes phila banyak ki ban pen khliam sendon ya kibor jong ka an ki bom sim khie nakaliang ka jonga ngakren ya ki jingso khie ya ka jing pang mensim ka jonga haba ngai iya kum kine ki jingja ki bawan terliap kene ka jala ka jengi ngadone ka hok ban kren namar ngamla ban susngap halade kumta kat kum ka article 19 clause 1 clause a ngadone ka hok ban kren I have the right to speak because in article 13 clause 1 clause a there is a right to freedom of speech and expression tagadau ngamrich ngahaban kren kumne namar ngaso pangnut ngaso sun bat ngaso pisah kamansim ngaso dio kamansim haba ngayui yaki jingsha penyaben jongki mensim koridor hakini kisni bamta te parlok kublai sibun kublai sajar mu apila pecekan ka video to ngin sai siam biang haki pergi video